Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po ania Fire Brigade Shillong. Regat bat ka Fitorium. Ka dukan ki tiar kilan met ka babhatam. Hakador ka babin. Ka Khasi Students Union Maulai Kenton Masar Unit. Ha ka Hendretrik Unai Leber Arhazar Arpaway. Kala penha perdano ia ke lempung yelek kai cricket bala ai kerteng late Lorshai Henyota Memorial Cricket Tournament Maulai Interdong. Hagani ke lempung yelek kai ki don haduk khat pratali gikin hon ki bala wan banye shimbenta kad bakikin hon yelek kai ki bala poi shaka jingye khun final ki long ki United Cricket Club ka bala ha banye khun persha ya ka Henyotrep. Hagani ke jingye khun kini ki artali gikin hon yelek kai ki la poi shaka jingye khai ha ka bana kalyang jong ki umpire kila hap ban shimrai da ka ba penlong da ka super over ya ka balatit nang kong da ka Henyotrep bat na ka shi over kani ka kunhon kalabu thong khat praron ban job bat habawan ban be ya ka thong ka United kalati tang henriu ron bat kala sha rem no ha ka Henyotrep da khat wairon ka Henyotrep ka balalong ka lado ha kani ka lumpung yelek kai kala yo khur ya ka song pisa ka bakhat san hajar tengka bat ka trophy kat baka United ka bawan baar kala yo khur ya ka song pisa ka ba 10,000 tengka lembat ka trophy hagani ka sngi penkun la samru ya ki khusnam bakerpang ki bakentup ya ka khusnam best discipline balayo ra da ka seng samla maulai selai karya kat baya ka nam man of the match la yo ra da usamla eren tathiang na ka Henyotrep bat ya ka man of the series pat la yo ra da ubi daloi na ki United Cricket Club ba lesi imat ba kadon kini ke tournament hang ni ke balayat menta langam bakala sibenai kala penketik yagi kun samla jong snong kanton masar bat ki dong ki mabarjan ba kini ke jingila kairu kadi ke jingila kai ka basutanat bat ka ba penbha ya kamet ka phat bat ka ba la ban wanra ru ya ke jing mentoy lada pitri sitom pi penteben ngiwi ba ha ka jela ka jungi kembala keren menek inong keren ba ha ka liang ka infrastructure jong ka sports kaduna shikat day yemdan ki madan ki babiang yemdan ki gallery ki dressing rooms lani kino ki benta ki bay day ban kantiu ka sports ki jaka ai training ki babiang bat kalong ki isha ka basngosi dang men artayo men shwa ngadang wan ban pli ya kawi ka football bla penya ka KSU sorang community ka bala ai kerteng hi kumju hi ba lursai Henyota bat ngala yo kakabu banya dan lang bat iba John Karshing ibade i chairman jong Meghalaya State Olympic Association bana kaliang gajung i ngalayo banya selok bat ila pensngo ba hanga ba kiye gijing duna ki babun ba ha jela gajung i kaliang ka sports kamtam kaliang ka Olympics ha ka ba gijing ile kai kum kini ki triathlon ki athletics ki jingile kai ki ba per badan Olympics sa Meghalaya ki disciplines ki bangila panong kimdon bat kani kalong ke ka ba pendolat bahaya ki khun samla jong ga bri Henyotrep khamtam mingi ki khun kasi benginyo banya simbenta ladengi pet apa national games su ni iba ke Meghalaya kadon satodong ha ka table ha ka day bat ki takma ki ba per teng gi ong ba ngi dang de jela ba thamai ngi dang de jela ba sadien takadaw ngimla ban pinmi kita ki sports person ki betebet ki bala ban wanra shisha ya kata ka buram kana me ke jela andre kini ki ke baro ha ka jing so ga jonga hi ki dei tang ki jing ai daw namar la lengi pek tang hajan ka jela Manipur ka badai ke jela ka badan bet ha pedeng ke jing kan at ka badan bet ha pedeng ke jinjar ban ha kaliang ka roi ka par ka development ru ka yalong seriem hi ba ka Meghalaya andre la ding apet ki Manipur ha kaliang ki kan thai bi senrang ru ngejuyo i ba kiwan be syakmat lada kiwan baningkong kiwan baar ni kiwan balai lada don kanu gejingila kai kum ka national games lada ngipet akaliang ka football ru kadi gejingila kai ka bagi khun samla ka bri Henyotrep naduk ikandang surat adu hasor ba kiale kai ki sultanat bat kilapen mi sibut ki klur hakaba kidon gi beladan lapo ka national team kidon gi baile kai lagi clubs ki ba paunam ki babun bha bat kala yarap sibun bha yagi khun samla ka bri Henyotrep omtang yagi to gi bale kai ka football henrei kala yarap ru lembag jington gi club sakaba wat gi bapuli kala jeng paramedic bat ki gi bentaru kila yo kam yo jam henrei kalong ke pat ka ba ngala panong ni ba ni kam sosi ba hakaliang ka cricket ka jet benriu ke jungi
kam dadan kata ke interest kam dadan kata kamon ban sim banta hakan ke jingi lekai mensuang GE ba kidan kisnong githau ki bami katukan ni ki ba pau ha ke cricket apo jela kum ka snong moro ro ka digwi ke snong ka ba tebet ba ha ka jingi lekai cricket Henry la dengi pet pat kambun hi apo jela jungi ka cricket hi ki ba lekai hi ki bun bet ki de ki bom de khasi ki bun bet ki badi ni wi ki jait penriu ki ba ngila ngiong ka tin ke jungi kita dekar bat namar ba ki lekai maki ka dan ka jing snow ha ki pardo parasnam ki khasi ki jungi ba ngiong ba ka cricket ka de ke jing lekai kharbang jing lekai dekar nginam lekai ka cricket Henry ka football ka de ke jing lekai jing khasi bangi lekai bet ka football Henry kata berok paradok parasnam kadi gejing stu bakla. Ya ka football ru lawara hi di gibriu ki banabar. Bat ya ka cricket ru lawara hi di gibriu ki banabar. Bat ya ka cricket lawara hi di ginong bilat akapor big sensharingi ki hikai ka cricket. Bala de pibet mentau wat giri ki beper ki bele kai ka cricket ru ki dei bi kita ki Commonwealth Nations. Dan ni kita giri ki bala jusha sensharteng hapo ka United Kingdom. Bat kadai maka ka bon rai ka cricket kadai ka maka ka bon rai ka football segini gilum gi bai ki jongi bat banong ba ka cricket kadai gi jingi le ka jung dukhar kadai ka babakla namar ba mangi ki hasiru nidon ka sap ka phong nidon ka mat ka phat ka baklan bat ngila ban ya le kai ban ya tunju bor bat kita gi dukhar ha ka jingi le kai cricket hot men swang la jupenmi ki klur ha ka bai dei bat ka cricket Henry Imat badai nakadaw ba ki duna pelat kita ginong isim benta hakan ni gejingi lekai cricket ngimdala ban kentiu ba hakabai dei bat kini gejingi lekai ka bolong gejingi lekai ka bai tenat bat bagiong ka gentleman's game nitip ba ka cricket hapo India hi kedai ka bakongsan bat ka ba kadi ka sports ka ba gila banong ka ba hakmat du ka ba baro ki pek khmat ba nadu prime minister hadu we saipan hadu unong belas ngiru kipet juga cricket lada kimdon ke TV ban pet juga cricket ru kisngap aga radio bat ke cricket kelalong kata kawi ke jingil akai ke ba lala ban pendim cakpo amtang ban pendim cakpo andre wat ban penkela ya saipan ban pendruspa ru ibabun ba kibriu hapori India haga bakin kiu ni jutip ru ngatrai gini bila kai cricket kitip bagadon ke Ranji Trophy andre teng-teng la dingi pet naga jela ke jungi ni ibabun kidei bet ki bomdei ki try jela ki bedi ki bar jela ki menderi ki bayemi khmat nakaliang ke jela bat kalong ke basngusi namar kalong gomba nidu nyimpet ya ke kabu kabadan khmat jungi ke cricket hi hapori India ka ai ya ke jing mentoy ke babun ba hagi babun kiliang ngidan hang ni ke Meghalaya Cricket Association andre nakaliang ni ka association ba ke cricket ru nimsem lai ba kandan kanu ke jing le publicity le ni kata ke jing pen ai mensiam haban kentiu ya ke jingi le kai cricket hapo ke jela Meghalaya kembolong ki wepat ki jela hapo ritor delor gani kanong rim ba ngakentu nadu ke sorkar hadu ke Meghalaya Cricket Association bagi di ben simkhia ba bagi di ben pelong di tournaments hakaleng ki kendong syarat amtang hapo sor selong riwat ban lech nong kendong ru namar ki bun ba ki kena ki badan ka sap ka phong hakan ki jingi le kai bat kan lo komban ai kita ki mau jingking bakin kiu maki sekita ki clear lum jong kana Hello.
Man of the series, Imeban Ge Longsteng.